Phi te kong Lalot phi jait wan kai permit permit mo. Jin da la tip ma pha sa lano ngan long ka mention o. Phi te kumta hi. Te nga wan kai permit permit. Ei kong Lalot, naduh mynno phi la sdang thung phan? Nga te tip lut naduh dang kha haduh mynta man la snem nga thung phan. Em nga khlem kylli ïa kaba la dep, nga kylli ïa kaba mynta keiñ. Da mynta hi nga dang thung phan. Kane te. Ei tip lut. Balei? Ni jingak dom riam. Phi te balei bit? Ei. Balei? Nga mut kylli kumne te. Ong keiñ. Balei mo ki khun samla jong ngi mynta ki la bit? Ki bit kumno mo? Balei mo u khun jong nga, nga phah leit dukan, phah thied bor light, ong sa da test mo ïa u bor light, naduh biskit, naduh jingpruit, naduh pylleng. Da la wan sha ïing pat, u la test lut baroh pylleng la pei thliew. He he, phi ong la pei thliew lut pylleng? Te, baroh shi tray u la test la pei thliew lut ki pylleng. Kata te phi. Ka jingleh bit te ba la palat. Jingpruit lei don tang ki ding suda ym long shuh ban meh ding. Dang don biang kong tip lut sa kawei ka kam leh bit ki khun samla jong nga. Dang don biang? Hooid keiñ, dang don. Ta te la wai, hato ïa shu se. Phin da tip lei kong tip lut to khun jong nga, jingleh bit ba la palat. U leit kylli kata kawei ka kynthei, u rah bad u syntiew na kti. U ong lada phim treh ïa nga, ngan leit noh ïap noh hapoh borti. Kata ka kynthei ka tang shu ïohsngew noh ïap na poh borti. Tai, tai ka mareh, tai. Mynta te ka shait long hi kumta ki khun samla jong ngi. Tharai kham palat u jong nga jingbit. Wat ïa u pylleng ruh u la test pynpong thliew lut baroh shi tray. To, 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 kam lei lei. Sa leh kumno, khun la jong te khun la jong. Ka dei tang ba ka don hi ka jingsngew. Nga ngan leit noh, la miet ngan sa wan biang ha kawei ka por. To, to, khie leit.